U nongap langbrot babha u la mihpat, u la aiti ïa la ka jingim na ka bynta ki langbrot jong u, bad u la jied ban ïap na ka bynta ka kynhun jong u. Alleluia. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko para baieit, to ngin pan map ha U Blei na ka bynta ki pop ki sang, ki lait ki let, ki tam ki duna ha ka jingim ka jong ngi. Trai Jisu, ïa me la phah ban khot ïa ki bakla kaba mut, ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Trai Jisu, me la wan ban khot ïa ki nongpop, ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Trai Jisu, me ba shong ha ka bor jong U Kpa, ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad un la map na ki pop ki sang, ki lait ki let, ki tam ki duna ha ka jingim jong ngi. Un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngin buh jingthmu na ka bynta i Kong Bridget Warshong, ka sngi kha kaba dei mynnin ka sngi. Bad na ka bynta i Kong Assumpta Warshong, ha ka jingdap 52 snem jong ka jingkyntiew khet, ba ki nang san ha ka jingïeit bakhraw jong ka dohnud ba tam U Jisu. Ngi duwai ruh na ka bynta u kpa ki khun ba la khlad noh ban ïoh ka jingïathuh bymjukut. Ngi duwai na ka bynta i Bah David Sangma ba don hapdeng ka jingpang ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Bad na ka bynta ka jingjahthait bymjukut ka mynsiem jong i Bah Dennis Dohkdong ha ka lyngkhuh shi bnai ka jingkhlad noh jong i. To ai ngi kyrpad, ko Blei ba don bor baroh, ba da kaba ngi sloit noh ïa ka jinglong barim bad ïa ka jingleh jingkam jong ka baroh, ngin dup lah ban im kumba U Khrist u la im, naba me la pynwandur ïa ngi katkum ka jinglong jong u, lyngba ka jingpynkhiah jong ka jingmaïa Paskha, ba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, u Stephan u la dap da ka jingaiei bad ka bor. U la leh bun ki kambah bad ki dak bakla hapdeng ki paidbah. Te kum katto katne ngut kiba na ka synagog bad kiba laitluid haba la khot ïa ka, bad kiba na ki nong Kirini, ki nong Aleksandria, bad kito kiba na Silisia bad Asia, ki la ïeng bad ki la ïasaid niam bad u Stephan. Hynrei kim shym lah ban ainguh pyrshah ïa ka jingstad bad ïa U Mynsiem da kiba u la kren. Kumta, na rieh na rieh ki la kynshoh ïa ki briew kiba la pharep. Ngi la ïohsngew ba u kren ki ktien beiñ Blei pyrshah ïa u Moses bad ïa U Blei. Ki la pynkhih ïa u paidbah, ïa ki tymmen ki san bad ki stad aiñ, ki la ïawan sha u bad ki la kem ïa u. Nangta ki la ïalam ïa u ha khmat ka dorbar, bad ki la buh ïa ki sakhi lamler, ki la ong, une u briew um ju sangeh ban kren ki ktien pyrshah ïa kane ka jaka bakhuid bad ïa ka aiñ. Namar ngi la ïohsngew ba u la ong ba une u Jisu na Nasaret un pynjot ïa kane ka jaka bad un pynkylla ïa ki dustur kiba u Moses u la ai pateng ha ngi. Bad ki la ïapeit shaiñ ïa u. Baroh kiba la ïashong ha ka dorbar ki la ïohi ba ka khmat jong u ka la long kum ka khmat jong u angel. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm ka jubab jong phi. Alleluia. Alleluia. Wat la ki bakhraw batri ki shong shylla pyrshah ïa nga, u shakri jong me u puson ïa ki aiñ jong me. Ha khmih, ki rai jong me ki long ka jingkmen jong nga, ki aiñ jong me ki long ki nongai buit jong nga. Ka jubab. Alleluia. Nga la pynbna ïa la ka rukom im bad me la jubab ïa nga. To hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. To pynsngewthuh ïa nga ïa ka lynti ki adong jong me, bad ngan puson ïa ki kam bakla jong me. Ka jubab. Alleluia. To pynjngai ïa nga na ka lynti ka jingshukor. To ai ha nga ïa ka jingisynei da ka aiñ jong me. Nga la jied ïa ka lynti jong ka jingbam jutang. Ïa ki rai jong me nga la bat skhem. Ka jubab. Alleluia. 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 Ym tang da u kpu hi u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur U Blei. Alleluia. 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 Trai u ban ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Hadien ba U Jisu u la bsa ïa ki 5000 ngut ki briew, ki synran jong u ki la ïohi ba u la ïaid halor ka um. Ha ka sngi kaba bud, uta u paidbah uba la sah shiliang ka duriaw, u la ïohi ba la don tang kawei ka lieng hangta, bad ba U Jisu um shym la kiew ha ka lieng bad ki synran jong u, bad ba ki synran jong u ki la leit tang para ma ki. Hynrei ki lieng na Tiberias ki ïa wan shajan ka jaka ha kaba ki la ïa bam ïa u kpu ynda U Trai u la ai buh. Te haba uta u paidbah u la ïohi ba U Jisu um shym don hangta, lymne ki synran jong u ruh, ki la kiew ha ki lieng bad ki la leit sha Kapernaum ban wad ïa U Jisu. Haba ki paidbah ki la lap ïa u sha shiliang ka duriaw, ki la ong ha u, Ko Nonghikai, mynno me wan shane? U Jisu u la jubab ïa ki, Shisha, shisha, nga ong ha phi, phi ïa wad ïa nga, ym namar ba phi ïohi ïa ki dak ki shin, hynrei namar ba phi la bam ïa kito ki kpu ha ban da kdang. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba duh noh, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut, ïa kaba U Khun u briew un ai ha phi. Namar ha u, U Blei U Kpa u la shon ïa ka shap jingmynjur ka jong u. Kumta ki la ong ha u, Aïu ngin leh khnang ban pyndep ïa ki kam jong U Blei? U Jisu u la jubab ïa ki, Kane ka long ka kam jong U Blei, ba phin ngeit ha uta uba la phah. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha ka history jong ka balang, ngi i ba ki samla ki la don ka bynta kaba khraw haduh katta katta ban pynroi ïa ka balang, bad ha kajuh ka por ban pynphriang, pyndep ïa ka balang. Haduh mynta mynne ruh dei ki samla, ba dei ki lyngdoh, ba dei ki riewniam, bishop, kiba lah ban ong ki long ka jingkyrmen bad ka jingtngen. Te ngi la ïohsngew na ka jingpule kaba nyngkong, uta u samla uba shitrhem haduh katta katta bad uba tip bha ïa la ka jong ka jingngeit, na kane ka daw u la lah ban ïada ïa la ka jong ka jingngeit. Bad ba u la kloi ruh ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jingngeit. Ïa kane ka long ka jingkyntu ïa ki samla baroh. Don ki samla kiba kynran dien, khamtam ki samla nalor ki phadar, nalor ki sister. Kynran dien ha kaba kwah ban tip shuh shuh shaphang la ka jong ka jingngeit. Bad na kane ka daw kim sngewthuh, namar ba kim sngewthuh ïa la ka jong ka jingngeit. Bad lada kim sngewthuh, ka mut ba kim lah ban ïada lane ban sacrifice lane ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jingngeit. Jynjar la ngi tip ïa ka jinglong ba shisha jong ka Balang Katholik, khun samla jong ngi ki nang pyrkhat lehse ban ïeh ïa ka balang na ka daw jong ka jingshongkha shongman ne na ka daw jong kiwei kiwei de ki jingpynshoi ha ka pyrthei. Ngi tip ba u ksuid u ïaleh tyngeh ïa ki samla. Hynrei ngi sngewnguh ba don bun ruh ki samla kiba thrang shisha ban im ïa kata ka jingim Khristan kaba shisha, ban tip shuh shuh ïa la ka jong ka jingngeit, ban sngewthuh, ban ïada, bad ban long shisha ma ki ki nongpynphriang. Ngi don mynta ki Jesus Youth, Youth for Christ, bad kine kiwei kiwei pat ruh. Bad don ki bym don ha kine ki kynhun ruh ki seng samla kiba dei ha ki unit bapher bapher jong ka parish, kiba dei ha ka sub district, kiba dei ha ka parish level, kiba dei ha ka zonal level, kiba dei hapoh ka diocesan level, bad ha ka North East level, bad ha ka national level, bad ha ka international level. Te na kane ngi don kane ka, ki ong ka World Youth Day, kum kawei na ki jingpynlumlang ïa ki khun samla jong ka pyrthei baroh kawei, ïa kaba la sdang hi da u Pope John Paul ba ar. Te shisha u Stephan uba ngi la pule na ka jingpule kaba nyngkong, ha kaba um shym la tieng, la dei u deacon, la jied kyrpang ïa u ba un long uta u nongsynran ïa ki apostol, u nongsynran ïa kita ki tymmen ki san. Te shisha u la im ïa kata ka jingim. Hynrei la ong kane ka ktien ba haba ki ïatai nia bad u, kim shym la lah ban ai nia pyrshah ïa u ïa ka jingstad bad ïa u mynsiem da kaba u la kren. Phi, u la dap da u mynsiem jong U Blei. Te uno uno ba dap da u mynsiem jong U Blei, ym don ba lah ban ai nia. Namar u Mynsiem Bakhuid u sa supply ïa kiei kiba ngi dei ban ïatai. Te kane ka long ka nuksa kaba sngewtynnat haduh katta katta ba ïa u Jisu Nasaret uba la mihpat, la don kiba ïeng ban ong, nga kloi ban ïap ryngkat bad u. Namar u Jisu u la ong, jar uba ngeit ha nga, da ïoh baroh ithuh ïa nga, un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te ki Khristan kiba nyngkong, u martir ba nyngkong hadien ka jingmihpat, u dei u Stephan. La lynthem maw ïa u, ngi tip, bad ba u la duwai pynban na ka bynta kito ki nonglynthem maw, ha kaba u la ong, ko Blei, wat pynsah ïa ka pop pyrshah ïa ki. La duwai kumba duwai u Jisu. Hi, te kane ka long kaei kaei kaba, ka dei ka mon jong U Blei kaba la ong, kita ki briew haba ki la, u Jisu u la kren ha ka mationg jong ki, phi ïa wad ïa nga namar ba phi la ïoh bam. Te wat wad ïa kane ka jingbam jong kane ka pyrthei, mo, kan duh noh. Hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut. Te kine ki briew ki la, haba u Jisu ba ki ïeit u kren ïa kata, ki ong, ani shisha mo imat, ngi khlem da, ngi wad pynban da ki tang ïa kane ka jingbam, ngi wan wad ïa u nangta. Ki la leh shitom, ki la ïohi u Jisu um don nangta, ki la wad shatai. Ki la kiew da ki lieng. Namar haba ïoh bam, mano bym kwah bym wad mo. Kumba kane ka por lockdown mynta ruh mo, pyrshang katba lah ban ïoh ki lad ki lynti ban ïoh ïa ka bam. Te hynrei kaba u Jisu u ïaroh ka long kumno, ba kine ki briew ki la sngew pop ïa kata ka jingwad ïa u Jisu, ïa u na ka daw jong ka jingbam. Te la kylli pynban ïa u, te aïu ngin leh khnang ban pyndep ïa ka kam jong U Blei? Aïu ngin leh? Bad u Jisu u ong, kane ka long ka kam jong U Blei, ba phin ngeit ha uta ïa uba u la phah. Ngeit ha uta uba u la phah. Ithuh ïa nga, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Jar ba ngeit ha nga un ym ïap, un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ngeit ha nga, bud ïa nga, sngap ïa nga, leh ïa kaba nga ong. Bad kata ka long ka jingbthah jong u Jisu na ka bynta jong nga jong phi ruh. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Long ba la kyrkhu ma me ko Trai ko Blei jong ka pyrthei baroh, namar ka jingpahuh kyrhai ka jong me ngi la ïoh pdiang ïa ka kpu ba ngi tyrwa ha me, u soh jong ka khyndew bad ka jingtrei u briew, un sa pynlong ïa ngi u kpu jong ka jingim. Yn ïaroh ïa U Blei shi junom. Yn ïaroh ïa U Blei shi junom. Long ba la kyrkhu ma me ko Trai ko Blei jong ka pyrthei baroh. Ha ka jingsbun ka jong me ngi la ïoh ïa kane ka waiñ. Namar ka jingsbun, na ka bynta ka jingpahuh kyrhai ka jong me ngi la ïoh pdiang ïa kane ka waiñ. Ngi tyrwa ha me, u soh jong ka diengwaiñ, ngi trei u briew, un sa pynlong ïa ngi ka jingdih kynja mynsiem. Yn ïaroh ïa U Blei shi junom. Yn ïaroh ïa U Blei shi junom. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang bun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai Blei, to jingkñia ha kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ai ba ki jingduwai ki jong ngi kin kiew sha me, kin kiew sha me ko Trai ryngkat bad kine ki jingtyrwa kñia, ba kumta ynda haba la pynkhuid da ka jingisynei ka jong me, kan pynlong ïa ngi kiba bit dor na ka bynta ki sakramen jong ka jingïeit bakhraw bor ka jong me. Aiti ha me Kynrad ba ïeit ïa i Bridget Warshong, ba ainguh aidem ïa me na ka bynta ka sngi kha ka jong i mynhynnin ka sngi. Kumjuh ruh na ka bynta ka longïing longsem jong i Kong Assumpta Warshong, kiba dap 52 snem ka jingkyntiew khet mynta ka sngi, ai ka jingïathait bymjukut ïa i kpa ki khun. Bad kumjuh ruh Kynrad ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa i Bah David Sangma, pynïoh nongbiang ïa ka jingkoit jingkhiah. Ai ka jingïathait bymjukut ïa i Bah Dennis Dohtdong. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka shong hok bad ka dei. Ka long ka dei ka jong me bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me. Haba ïa U Khrist u Langbrot Paskha jong ngi la kñia, um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi. U ïada ïa ngi, u ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong ngi. La ïa u la kñia, mynta um ïap shuh. La ïa u la pynïap, u ïa im junom. Namar kata, haba la dap miar da ka jingkmen Paskha, man la ka ri, man la ka jaitbynriew ka risa da ka jingkmen. Bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki khun angel, ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom ka jong me. Katba ki ïai pynbna: U Bakhuid, U Bakhuid, U Bakhuid, Trai U Blei Kynrad. Ka bneng bad ka pyrthei ka dap da ka burom jong me. Hosana sha jrong tam. Yn ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng jong U Trai. Hosana sha jrong tam. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid ba jingtyrwa ka jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin ym kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la kdiah ïa u bad u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane bad kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata se ba ngi ban ïohde u kpu, bad ngi tieng na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tang haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long ba pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang ka jong me kaba la phriang satlak pyrthei, pynjanai ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, u Diocesan Administrator jong ngi bad baroh ki lyngdoh. Kynmaw leh ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei ka jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ban long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba bakhuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew uba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun ka jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei ka jong me, ngin lait barabor na ka pop, ngin ïoh ka jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngin ap bad kyrmen ïa ka jingwan pat U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, jingïeit jong ka balang ka jong me bad ka jingsbun ka jong me, to ai ka bad ha ngi iwei pa iwei ka jingsuk, ka jinglong shitylli kawei katkum ka mon jong me. A me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin tyrwa ïa ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun baroh, me uba kit ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun baroh, me uba kit ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun baroh, me uba kit ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Jisu Khrist, u Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. Sngewbha ïa ngi kiba don bok na sha khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Trai, nga long sha ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Amen. Amen. Ko Jisu ba ïeit, nga duwai na ka bynta ki paid jong me ba thrang dik dik ïa me bad pdiang ïa me ha ka Ïukharist bakhuid, hynrei kim lah na ka daw jong kane ka lockdown. Nga duwai na ka bynta jong ki Kynrad ba men ai ïa ki ka jingtngen mynsiem, men ai ïa ki ka jingjah sliang, bad ba khamtam men ker men da ïa ki na ka jingma baroh. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Ngi pyndonburom ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, bad ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Ngam ai ïa ka ha phi kumba leh ka pyrthei, ong U Trai. Alleluia. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh, ba im junom, me uba pynphai biang ïa ngi sha ka jingim bymjukut ha ka jingmihpat jong U Khrist, to pynroi ïa ngi ïa u soh jong ka sakramen Paskha, bad to theh ha ki dohnud jong ngi ïa ka bor jong kane ka jingbam ba pyllait im. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. To leit suk bad ïeit bad ban shakri ïa U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei.